Ka company Reliance Industries Limited kabalalam kmat daw Mukesh Ambani kalangat hakajing dan kuna kabahe hadu R.8 billion US dollar na ka Ministry of Petroleum and Natural Gas. Kani kajing dawa kalami hadin karai jong ka Division Bench ka Delhi High Court hakajing yakaja ka balaslam halor ka jing keno ba ka Reliance bat kiparlok trilang jong ka kum ka BP Exploration ka Nico Limited kilayo jimentoy na ka jingmi ka natural gas ka badai jong ka Oil and Natural Corporation yathu katalong kubor ka India.com. Ka Reliance Jio habakren halor kane ka jingkentho kalaong kalayo ya katay ka shithi jingdawa na ka sorkar ha ka laitrik bluber arajar arpusan shushu laong house name arajar kharlai ka ONGC kala kenno ba ka Reliance bat ki parlok trilang jongka kelayo ka jingmentoy na ka gas ka bami na ka jaka jongka ha ka Krishna Godavari Basin bat namar kata ka sorkar kala dawa hadu iwei point sanspa arp kundai billion US dollar lem bat kesut Henry ka Reliance bat ki parlok jongka kila kentat ya kane ka jingdawa bat ong ba kam syong nia ha ki kendon ain kilapan pauru ba kin sa persya ya kane karai jong ka Delhi High Court hakibor ki bahlor ka company kalayo ya ka hukum na karai jong ka Division Bench bat kini ki jingdawa kim syong nia haka ain namar kata ka company kala syem ya kilat pan persya ya kane karai ka company kamyo I ba kandon kano ka jingkit kli halor kane ka benta laong ka Reliance ha ka jingpentip sya ka stock exchange ha ka sautere gulber arajar arpusan